cả chính nghèo thiang ban đồn bạt mê cột rai cuộc xiang nga im ha me im ha nga me sa bad nga cột rai ba bha me ai ban bang me ai ban de ruhla kasnam da ei ko trai ngan siu ke liang nga da na me ka jing leu thiang trai ngan siêu ke liang nga đap na me ka jing leu thiang ko trai Giêsu kat ba nga don ngan ai ha me badla kamon to shim yanga sanshar yanga ngan in ha me ben in hanga to shim yanga sanshar yanga ngan im ha me ben im hanga kabor jongna me de ma me ko trai barha ya rokum ta junum junum kasakramen badon burung ya sakramen badon burung satang kawe kajing kerbang haban saleit kodrai kinkrat bangendang yoga sakramen lada pisarungan saknya